Kane ka dei ka part kaba phra jong ka khana U Tio Labu Ban. Bad ha ka part kaba phra ngin pule shaphang ki ksuid niamra. Hadien ba la ïa buh sngi ban leit phah peit ha u Bhoi Pohding, u Kyntoshai, ka kmie bad kiba ïasynran lang ki tang shu poi harud wah. U Bhoi Pohding u la da khreh ka lieng na ka bynta jong ki bad ïa lade u kieng da ka bur bad ynda poi harud wah, ka kmie u Kyntoshai bad kiba la ïawan synran ki la ïasmit ki sla kjat ba phyllung ka sla ramew. U la phah kiew ha kata ka lieng bad u la bthah ba kin sait bha ki kjat hangta ha wah ba ym mit ban sap khyndew. Um shah ban rah tiar nar ruh. Wat u syiar ba ki rah ruh u phah ba kin wieh ïa ki kjat ha wah. U Bhoi Pohding bad u Kyntoshai ki la ïa wiat markylliang la kumba ki la ju ïakynduh teng bad ym don ba bna ei ei ïa kata. Ynda poi ha trep jong u ruh, u Kyntoshai u la rung haphang haphang. Hynrei ym don ba poi pyrkhat ban khmih bniah ïa kata. U Kyntoshai wat la um dei uba la thoh ban kylla rngiew kum ki khla pule, hynrei u ju poi rngai barabor ha ïing u Bhoi Pohding haba ïalam ka puri bon. U Bhoi Pohding bad u Kyntoshai ki tip bha ïa ka pyrthei u bynriew bad ka pyrthei ki puri. Tangba ha kata ka sngi dei ka sien nyngkong ba ki ïakynduh ha ka pyrthei bynriew. U Bhoi Pohding u la ïalam tang ïa u Kyntoshai marwei shapoh kawei ka kamra bad phah ap ïa baroh ha nengpei. Hangta ha kamra, ha jaka pdeng ba u ju buh ka liengwiar dpei, don tang da ka thliew suda. Baroh arngut, u Bhoi Pohding u la shong ha thmiet kata ka thliew bad pynhap ki kjat shapoh um. U la bthah ïa u Kyntoshai ruh ban leh kumjuh. Marpyrshah ba u shong ïa lade bad u la duwai phirat tang da u klong ïat um ha kti ba u suid u shor. Ynda la dep khan dep bishar, ki la wan mih sha nengpei bad u Bhoi Pohding u la pynpaw ka kmie jong u Kyntoshai ba ka puri ba bat ïa u Kyntoshai ka dei kaba don bor bha bad um ïoh lad ban ïashem bad ka ban ïasait na ka bynta u Kyntoshai. Kumta u la pan bor na ki ban bthah ba kin wan hadien shi bnai bad ban wanrah tang ka um ksiar um rupa shi klong. Kumba long hashwa ki la shu rah lypa u kum, u khaw, ki pylleng bad u syiar ban tyrwa ha u. Hynrei um ju pyndonkam ïa ki. Kumta u la pynphai biang. Bad haba ki la pynbor ba un shu pdiang tang kum ka dak sngewnguh, u la shim tang ïa u syiar. Kumta ki la ïaleit phai noh da kaba u leit buh hi da kata ka lieng haduh ka rud wah. Ha ka por ba wan shaw, um shem la kieng ha kajuh ka lieng, namar u phikir ban lait na ka bit khyndew. Haduh katta kiar u Pohding la kum ka lang byrku sang khyndew, namar ba ki longshuwa jong u ki dei ki ïa khia ba khlaiñ bor haduh katta katta, kiba la thmu ban pynduh jait bad rat dyngkhong ïa baroh ki suid niamra na u bynriew, naduh u ñiang thliew, u ñiang thohlieh, u miang bad kumta ter ter. Hynrei kim shym la jop pura namar dang don kiba sah khyrdong ha kyndong kynshrot ba ïoh rieh ha ki khap maw khap ding. Toi kim da don bor shuh katta katta, hynrei lada ïoh lad ki ju kynat ban kem briew ïa kiba jem rngiew bad lah ban sngewthuh ba ki shun thlong mluh thlong shyieng ïa u Bhoi Pohding ba lada ïoh lad kin raibi ha ki para pyrsa ban sa shim pateng ïa ka snap pynkhiah. Katkum ka parom hynrei, katkum ka parom hyndai, ym lah ban peiphang kumno ka la sdang kata ka jingïakhih hapdeng kita ki arliang mamla. Ki suid niamra ki kynnoh ba wan tam ti ki ïa khia sha u pud u sam jong ki. Katba ki ïa khia ki jubab ba kim banse, namar ba ki suid niamra ki lynshop da ka pang kajia ha u bynriew. Ki suid niamra ki seinia ba dei u para bynriew jong ki hi uba wer ïa ki ban leh ïa kata ka kam halor ka juban ban ïarap markylliang. Kane ka jingïakynnoh kam kut shuh bad haba kut hi ka dei kaba bha ka miat, ka dei ban ïakhun pyrshah ïa ka sniew ka smeh, ka hok pyrshah ïa ka pap, lada dei ha ka pyrthei u bynriew lane ha ka pyrthei puri Blei. Ka thymmei jong kane ka ïashun ïapen ka dei hi naduh ba pynkheiñ jutang u thlen ha ka dorbar Blei. Baroh ki jingthaw ba kynja mynsiem ki dei ki puri Blei, bad hadien ba don hapdeng jong ki kiba kyrshan ïa ka nia lap lah u thlen, ba sa ïasyn sarngop ïa ki ki puri ïong, bad ïa kiba kyrshan ïa ka dorbar Blei ki nam puri lieh. Kumta ki puri lieh ki shong hajrong hatbian ka mei rymew, bad ïa ki puri ïong la don shop sha khyndai pateng niamra. Ha ka pyrthei puri Blei ym lah ban ïa im lang kiba bha bad ba sniew, puri lieh bad puri ïong, ki ksuid ki khrei bad ki blei ki dken, kumba ïa im lang sah lang u bynriew. Uba bha lane uba sniew, namar ba u para bynriew um lah ban bishar ïa ka bha ka miat, ka sniew ka smeh khlem ka bishar Blei.